Tengah penpau ke jing Sngi U Blei ke Sngi Sai Sian Pan haga bangayo ban peteng biang ban syakri ke ketin ke Jo Blei haga Sngi bat kumju runga kwa ban ku Blei fi wei pu wei ke basngap ya ke ketin ke Jo Blei ngai ku Blei fi ke kerteng ke jong Jesus Christ skwa banong biang ku Blei shibon ya ka por jo jing sa skor ke jong fi ya ke ketin ke Jo Blei an san duai ke pang ke jong fi sa ai ke comments ke jong fi support penpau ya ke ba pi donkam Jingduwai dengan sa puli bat ngan ye Christian ke Jingduwai bat nagaliang ke jongpi nga penslot bai nang bu bai yelade la da don kanu ke jingbom hok ha ke jingmut ke jong perkhat ke jongfi sukiar bai kata la don ke jingbom hok ha ke jingblin ban pai ki khmat ye ke besniu katar hap kiar hi ke skor ki ba penblin ban sngap iktin bom dai la ne ke jing sngap ki ba sniu ru ke tahap kiar sintur ke bangi kren ru kiar na ke jing kren ye ke besniu ani ke kitin ke ba bomman yang in kiar na kasintur ka chungi dan kanu ka ba ngile la ni ka bangi im ka ba bom ye de berkamon ka chung Blei yang in nang kiar hi kita baro ka bible ko ong to pin bread no ka jing pinwet ka chung pi baro bread ye ka jing pinwet baro ka jing im chung fi ka jing pinwet ka jing kuslai ka de ka jing artin ka de ka jing bom ngai kita ka jing pinwet bread ye kita bread ye ka jat pop ka basno api ino no ikitu ke jingle ke ba sungtho ke bom pen sngo ba yo Blei bread ikita da ke ba mare de ke jing Aisha hab Aisha bat ke briu baro nang ni sekman nomor utrai la jan bat da ke ba khmi show Jesus Christ unong pelong bar unong penjanai kat ba pinang page utrai kat ba pinang wa de ke khmat jo Blei ma u ba pen MEP ma u un penjanai ro ye ke jing im jo fi la pim pat wan dorlut Henry pidon ka lenti jo ke jing pen wan dor ke jo Blei ye ka ching im jong pi ka ying ka sem jong pi na ka bantai ki khot jong ka ying ka jong pi sngo khuslai ba pi I ba ki jingai no Blei ki imbat ka pyrthei utrai long lupa ba ngamon yeno ba kin jot no Henry ba baro kin poi she ka jing ka labamon ka bamon kadon ka kti ka jong Blei ka ba trainer shondan kumdo ban pen pai ki show Blei uba ong utrai ong ka kitab sam ar pulai ong uba pen pai pat ye ka men sim she ka lenti ka hok na ka kerteng ka jo kadang ka ketika jong Blei ka batrai ban pen pai ke men sem ke kodor show try nagaliang ka jong pi ka long yai teng ban duai wala da pimla ban duai ro duai shi kan tir ka ten bat ngat yele de shi ka jing duai shi kri bahayo Blei nang bu bait yele de nang IT ke shi ka jing em bat jet ban kemen ho try ni ka sing what I Jaka ka jing sngo si ka ni Jaka jet ban kemen ho try la da pi page ya no pidap tan ka jing sngo si sudah page ho try ublong ka jing kemen jong pi uba senda jong pi uba ye pi uba sngo tho ye pi uba sngo lem ye pi uba yu ke jing ki umat ke jing jar ke jong pi bar om tang bo yu om tang bo u shami ke jing jong pi uba blat ye pi un padan buram ye pi uba kenti pi un le ki kamba ke jing jong pi utrai ulong u ke captain jong pi ulong u ke nong up lang brot jong pi phinom kerdo ye ke bahar utrai ye shamlot ye ke jing non kam ke jong pi met men sim nang ne shakman te nang shania shu how try hagni ke sngi te ne ke sngi shu jet bai ang ban pen sngo ba yo Blei ai ba ke jingmut jong pi pindon kum ki jing prakhan ayungan le pangan khamjan shu try pe brai ke bisan ngi ke sngi ne ko pot tong ni let so bat ngai ke tin kan so Blei kum ke jing pen kan mau yang ilang baro habangila priang yu Jesus Christ kumunong prim ni kala long ki khon ki jong Blei nilong kilong song snong jong ka beneng kan mga ban ma phi habang la priang yu Jesus Christ komu nong pem da ka bangan pin puli phi na ka city ki Philippi kan nong ba lai ka dekat ka ba arpho ko ngum ni sngap sutunat bhai ka knik som dei ko ngum ni namar ka ta ka jinglong price nong jongi ka long ha beneng sngam ka jinglong price nong jonga jong phi ka long ha beneng ngin salik phai no che beneng ha go ki sngi ka ni ka pyrthei ka long tang ka jingyai lenti ka bangi ya kum ki pilgrim hene ga Jaka hangne pyrthei ka de kan sapoi ka por ka ba utrai un son sawengi aga bagin salik phaino shibning namar ngilong ki nong song snong jo ka bening ka de ka permanent address ka jingi ka Jaka ka bagin sa songne balutrai shiki bom chiu kun langi im ha ka pyrthei en re ngim dei jong ka pyrthei ngi dei ki trai snong jo ka bening ngi dei ki nong song snong jo ka bening dene ka daw Jesus Christ ong kumne ka gospel ka jok Yohanes kalanong ka ba khat nyeu ka dekat ka ba khat san ong kumne tong ini puli ka ta gospel Yohanes kalong ka khat nyeu ka dekat ka
khat riu ong kum ni kim long hi na ka jong ka pyrthei kumbanga ngamlong na ka jong ka pyrthei ong jisu ngim long jong ka pyrthei ngi im ka pyrthei tang bang ngim dei jong ka pyrthei na ka daw kum kinong song snong jong ka bening langi im ha ka pyrthei tongin yo e ka jingmut jong ka bening na ka daw ai ba ka jingmut jong a jong pi ki ka jingmut ki bawan na bening kan Paul tho ha ka stage ki kolosai ka nong ba lai ka khot ka arwong to pin be brai ki besaneng to pin yo ke jingmut ukris kan na pin de ben yo ke jingmut ukris ki jingmut ki ba prakhat bai tangkum do ben pen sngo ba yo pa ki jingmut changa jong pi ki de ki jingmut ki ba prakhat bai tangkum do ben pen sngo ba yo Jesus Christ nang ni sakaman tang ban long ka jingkat khui ki bai kum kita ki jingmut ki ba nga pi ni de ben yo nang ni sakaman kan mau ba ngim ka pyrthei ngim de chong ka pyrthei na ga daw kam de yang ai pi ban khle pyrthei ngim ka pyrthei ngin pen srim ba yelade padu Jesus Christ kum kinong song snong jo ka peneng de na ga daw apostol Paul ong kum ni ha ka chithi shi kinong rom ka nong ka ba khat ar ka de khat ka ba ar ong kum ni to wat pen srim yelade bat ka ni ka pyrthei wat pen srim yelade ba ka pyrthei tang wat pen srim ro ndai kamun ayu apostol Paul ong ni ong to wat nom pen srim yelade ba ka pyrthei ka wamun wat nom bot ya ki idea jong ka pyrthei wat nom bot ya ki rukom jong ka pyrthei manga phi mdei da ki rukom jong ka pyrthei ngin ya isla jong ka pyrthei em akan mau ka jing ong jong David ka kitab Psalm baning kong su to obreu ubom ya ka jing isla ki boman kaumon ubom tre ban bot ya ki jing ai jing mut jong ki breu ki bom tep yo blai manga phi mdei ban pdiang ki jing ai jing mut jong ki breu ki bom tep yo blai kalong ka ba ibe lada ni ki belong ki khon juga jing shai ni lit wat jing shai na ki badon ha ka jing dum ha ka jing shai ki badon ha ka jing dum ki deben wat jing start jing shai na ngi henry ka sngo si don bon ba ki badon ha ka jing shai ki lit wat jing start ban da ki badon don ha ka pyrthei ki badon don ha ka jing dum nong tho kitab Psalm ka bening kong wong tre ban wat lade tre ban yasla bat ki boman komot tre ban bot ek rukom jo ka pyrthei ki idea jo ka pyrthei ke ka ba ubot ye ka ktien ka jo oblai ubot yo mun sim ko manga phi de tong long kum ta ngin bot ye ka ktien jo oblai ndei ba bot ye ka ba ki ong ki breu ngin bot ye ka ba ka ong ktien ka jo oblai la ki we kim tre en rai mangite ka nong rim songi ka dei ba ka ktien ka jo oblai tadi ka nong rim ka ba nga phi ngin bot yo mun sim jo oblai ki riu juga ki breu juga pyrthei ki bot ki jing sngoba pyrthei ki bot ki idea juga pyrthei mangi tingin bot ya utrai Jesus Christ ya ktien ka joblai ya mun sim ko kata ba ka Bible ka khat ngi wat nom pen srim yelade bat ka pyrthei to pin pen kaladur ya ki jingmat ka jong pi kan ngau pi don kam ban yai pen thmai ki jingmat ka jongi agada ki jingmat ka jong fi yai pendap de ka ktien ka joblai yai pusan ni ka ktien ka joblai perkhat ha ki jingmat jong pi ka ka banang pen sngo ba si shu utrai nang ta si shu pin puli ha ka sitiu Jacob kal nong ka ba ka ba saw ka de khat ka ba saw ong kum ni ha to phim tip ba ka jing alang lok bat ka pyrthei ka long ka jing shon U Blei sangam ka jing alang lok bat ka pyrthei ka long ka jing shon U Blei menung yelang lok bat ka pyrthei de ha bangi im ka jing im ka ken jado ka ngon yelang lok bat ka pyrthei ka jing alang lok bat ka pyrthei ka long ka jing shon U Blei ading im ka jing im ka ken jado ni kala long ki dong shon ka jong U Blei ngau phi ngim de ki dong shon ka jong U Blei ngau phi ngi de ki khon ka jong U Blei ki parlok ka jong U Blei yang in kiar na ka de ka jing alang lok bat ka pyrthei nang ta phin puli si shu ha ka sti bening kong Yohanes kala nong ka ba ar ka de khot ka ba khat san wong kum ni phi wat ye ya ka pyrthei lemne ki ru ki ba ka pyrthei la no ye ya ka pyrthei ka de ka jing u pa kam dan shu ho na ba baro ka ba ka pyrthei ka de ka jing ko brai ju ka do ka jing ko brai ju ki khmat ka jing sarong thala jong ka jing im kam long na ukpa henroi na ka pyrthei ka long bat ka de ka pyrthei ka ya jano bat ka de ka jing ko brai jong ka henroi utau ba le ya ka mon jong blai u yai sa bom jukun sao ka Bible kam sha ini ban ye ya ka pyrthei kan mau biang ka Bible kam sha yangi ban ya pen sriem pyrthei ngim dei ban pen sriem pyrthei pen sriem
yu Jesus Christ ka jing im jungi ka de banya de dur bar ka gospel ka ju Christ nang sa kaman nang ta ga Bible kam sha yang i ban yalang lok bat ka pyrthei namar ka jing yalang lok bat ka pyrthei ka long ka jing Sngi U Blei ka long ka jing le persha U Blei nga phingim de ban yalang lok ka pyrthei kam de ka parlok ka jungi u Jesus de u parlok u jungi ka Bible kong bo Jesus long u parlok u khamjan ban u para Jesus Christ u de lok bahasanda jungi ka Bible kam sha ban iye ka pyrthei ke ka pyrthei ki bom ya dei bat ka mon ka jong blei ki dei ka pyrthei ki bom ya dei bat ka mon ka jingle ki jing prakhat ki tien ki jing ngap ane ki kam ki begile ki bom ya dei bat ka mon ki jong blei ka ta di ka pyrthei ni ka bangi kren ni prakhat ni pet ni ngap ni pon ni le ni ya ni em ka dei ban ya sriem ban bat ka mon ka jong blei na phi ngi dei ban sriem kum u Jesus Christ ya ka bom ya bat u ang ka Bible em ho khi ho na phi kum along with Jesus Christ yang in perthu bod yo Jesus Christ ka Bible kam sha ban i ka pyrthei na mar la ngi ka pyrthei ngim la ban i U Blei aga daw ngilong ha ngidon ha ka pyrthei aga daw ngi don ha ka pyrthei ngim dei jong ka pyrthei ni dei ki dong song snong jong ka pneng aga daw manga phi ngi im ka pyrthei ko mo ong David ka kitab Psalm ka ba khat nyeu ka khot ka ba aru om ai ki rai ka jong kin wan na ka khet ka jong Blei ki rai ki bangi shim ni ka sngi ki rai ki bangin shim nang ni sakman ai bekin long ki rai ru Blei ki rai ki bawan U Blei ki breu ki rai ki jing rai ki balong sriem pyrthei na phi tingi rai ki jing rai ru Blei ya nga phi nang ni sakman yang in be brai be sak ba kinjam sim be brai be sak ba kinjam sim nang ai ti shi ka jing em su trai ma Jesus Christ ula janwan kan ka pyrthei phi kan nang jot kan pra kan be sak jing kot jong ka Bible ko ong ba ki ski ka bakhat do ki ba khoi ka nang khoi bot ngit nang ngit nga phi ngi don ka liang kita ki ba nang khoi ndei ki tu ba nang ngit nang ngit em mi ngi don ka liang ki ba nang khoi kita ki ba upkermen ya ka jingwan jung u Jesus Christ to kin pen khoi ya de kat ku ma u kai ulong ba khoi ba an la pen pau yo Jesus Christ ka jingwan ju ngin long ku ma u kai ong ka tin ka jong Blei kum no ngin long ku ma dia bang ngimpen sriem ru embat ka pyrthei ka jing em jung ngi em ka pyrthei ngimpen sriem baru Jesus Christ ka jing em jung ka ya dei dor ba ka gospel ka long kum ta la da on la pen pau yu ngin long kum u kai plain kur khoi fi ni ka sngi kan mau yang ni lightly ka khot Bible wat nom pen sriem ya de ba ka pyrthei ka bar wat yalang lok ba ka pyrthei ka balai wat i ya ka pyrthei ngin i yo train Jesus in pen sriem yo Jesus Christ ini lang lok badu try mana ka sngi brin kun khui phi le mene ka ktin ka juk be ni ka por ani ka por ngan dwai na da jong phi brin pun khia I phi le kam ba on ka khui ka chin jong phi ngawana kamat jome ko try ha ka sngi sa isin pan ban Christian Jingduwai na gamenta ki men sim ki ba kodor ko try ni ka sngi dan pedeng jong ki pang ki shitom ki jenjar ablai na mar ka jing ban khia jong ka jing pang ka jing shitom daga kerteng gitu Jesus Christ ngawan persya ini ke bor juga jingpang ngada beno ini ke jingpang jing crow na ka met ka jongki ko try a blame la de kit ini ke jingpang jing crow jongki halor ka met ka jome halor ka ding pana bade ka jingjem snam jome la pen khia yengi trying a pen bana bade ka jingjem snam u Jesus la pen khia no yeki ini ke sngi ablai pa long pi bala pen khia no ani ka bor daga jingjem snam ka Jesus Christ tu ka jing pen khia ka jong Jesus Christ ka met ka jongki tap iki de ka jing khia kran nadu kli adu kejan ablai ngaden ka kran ka jing khia ha ka shadem ka rendang au shing betlum ha ka met ka jongki ka snam juki ki shing ki thiet ka jing mot jing prakhat ha ka met ka jongki nadu kli adu kejan ko trai pen benar ko trai ni ka sngi bakin mat ka jing plai kin mat ka kamba ka jome ko trai kam kan ti ki kamba ka jome kan tuit no ka ni ka sngi ha ka jing im jongki ko trai kin gi bapangkin jeng no na ka jing thi pang ka jongki kin sedang ban yai ban khi ban trai ban trai ban kta ablai trai yarap iki bakin ngai ha me kin sanya ya me ka por ka ba kum ka ni ko trai ban roi ka jing ngai ka jongki sumari ki de was nga be idu man sim ka jing yap ablai gunam la ban kta iki kin im kin khia kran bat kin pen banai ka jing baha ka jong blai ko troi nang ni se kaman
ngadwai ru da kabanta ki baduk ki bakerdu ki bajenjar ngadwai ba ka jing kerku ka jumi kan tu ka jing im chok ki sngi ka kamba ka jumi kan ja ka jing im chok ki pen roi pen man bhai ki sngi ai ki ka jing start bakin sedang ablei ba ka ek ba ki trei ki kamai ka try kan sedang ban seiso ablei ka try ai kam ki bampat yo kam yo jam ka try kerku ka ek ba ki trei kerku ka rap kriang kerku ka kamai ka ji kerku ka dukan ka bagi di kerku ka jing di ka jong ki kerku ka jing thong ka jong ki kerku ka business kerku ka jing pule ka jong ki kerku ka ek ba ki trei ka try kerku ka jing trei ka jong ki office ka try nang ai jing start ai jing ai pen seiso pen man ba try continue ka yo ka kot continue ka yo ka kot ka jong ki ka try penru spa eki ko try wengno eka jing dok ka jing kerdu na ki abai try wengno eka ram ka sha eki ka try ji sablai try pen man bha ker khui ka bank account ko joki kan slay de ka jing ker khu ka jome de ka try ji sablai kinong ki breu ki ba light ram ki long ki breu ki ba try ki ba roi ha ka yo ka kot ablai try ki liang baro ablai try men ra men ai promotion ye kitik bala don kam ban yo e ka jing kentiu ko try pen poi ki ka jaka ka ba day bakin tray ko try adwai ki breu ki ban hap deng ki jing ki ba haru kam ya shamlut ma me ki jing ka jong ki try la ka de ka ying la ka de ka kam la ka de ka jing day la ka de ha ka snong la ka de ha ka nu ka jaka tray ka jong ki ru ablai men ya shamlut ki ka jing jan jar ka jong ki ko try adwai ki ba jan jar ka ying namar ka jing krom kram day ma me ka ying ka jong ki rung ka ying ka jong ki ta e ko rem ta e ki kon nang yo kenti nang pen imlot ikit khot chaka ying ka sem ko try ablai sumare ki tay ma me ka long ying ko try na pen bana ba Jesus Christ ulong utrai jung ka ying ka sem chaki utrai un job ka ying ka sem chaki utrai un yo kenti ki ko try Jesus ablai pen poi ki baro lang sika jing kalawman sika jing im ka bathmai ko try Jesus ablai kumu Joshua wang mga ba ka ying ka juma kin shakri utrai ai makiru ba ka ying ka jaki kin shakri me ko try Jesus ablai na be e ka bor jing dum bor baman ka bakta e ka ying ka sem jonki tu mun sem juga jing ya ma ya nia mun sem juga jing try snew mun sem baman wara e ka jing pang jing crow jing dok jing kerdo ba pen pa ying pa sem ngada beno da ka kertai ngu Jesus Christ un bi un kan ria ne ka ying ka sem jonki na dwai me men pha e ki angel kin rong ka ying kin shakri ki na dwai bo mun sim ko un ya lam ki un te ki un pen tumai bor ki un pen khia ki nang ne sha kaman try men ya rap ki ko try snei ki bachin jar ko try snei ki breu ki mat jing ko try ablai don ki ba yam ki ba cordit ki ba try ki ba don hap deng shisha ka jing ablai snei ki plai ki ker khui ki ya rap ki pha ki breu ki ban snei ki ban ya rap ki ko try pha ki jing rap ka jing em jong ki ko try ker khu ki ba kerdu ki ba ndani ko try ya shamlut ki jing non kam jong ki baro nang ne shakmat ko try ablai nga it ko try ablai ki shakri ke jome ki kti ke jome ko try ker khui ke shakri ke jome ker khui ki khon ke jome kan mai ki badang don ha ka pop ha ka ching snow ha pyrthei ki bom pat I thu ye me na dwai ba ka jing pen im ke jome kan wan ye ki ko try pli ki khamat men sim kin yo I me ko try ba melong nong pen im kin yo I la de ki long kin nong pop ki don kam ye ka jing kalau man ki don kam ye ka jing pen im ka jing im ka jong ki ko try plai im ki breu ko try ne ko snew ne ka ski don ki bada tmir jong ka jing yap ne ka ski sabikin dukut men sim ablai ngadwai be ka men sim joki men yo ken ti ma me ko try perlong ki bakin ken mau me ken shami me ne ka klip mat ka khadu ablai ba try ablai me men yo ken ti ki ba ka bneng ken kan long ka jaka ka bakin lek pai no ablai don ki ba snow si na mar ka jing du no ki ba ki ba thon ngadwai ka jing pen tngen ka jo me ne ka sngi kan wan ko try ka men sim ka jong ki ko try don ki ba pdeng try ji ablai ka jing ablai ka jing jinjar ko pa ka ba kaba pen kthang men sim ki ngadwai ka jing pen tngen ni ki ko try don pen ka ba du jing kremen ngadwai men pen tngen ni ki men sat bor ki don ki ba thmu ban pen yap yala ban pen jot ila ka jong ka jing pelat ki de ka ba sdiu ko try ablai isin ki ta ko try bo men sim ju ka jing suicide unom yo jaka nga be idu men sim suicide un kan ria na ki ai ki ka jing slor pa ki la ban pai sheme try me I pelat ki ko try ya rap ki ba kiru ablai ken mahat ka jing ka jome ko try don ki barakhi ni ka sngi na mar ka jing dap snem ko try ki birthday ki jongki ablai ker khu ye ka jing ye ka birthday ki jongki ni ka sngi ko try bo du snem wala ker khu no he ka jing im ka jongki ko try bless ki ko try ker khu ki family ki bathmai ki badang pandep ye ka jing song kurim ko try ker khu te ka jing dai bat scam ki ker khu me ko try ka long ying ka bathmai
kan ka jing song suk song san kan ka jing pandap pendiang ka jume ka jing kam jong ki baro kar khu gi long kmi kar khu gi long kpa kar khu gi rangba kar khu gi kintai kar khu gi khon samlani ka ski kar khu gi habarit kar khu gi klung kar khu gi badang ponru aga khpo oblei makin khasuk ani ka ski ko twai oblei nga dwai lu kum ju da ka bata ki bom dan khon oblei nga dwai ba men kar khu ka jing song kha ka jongki ai khon ni ki pen kemen ni ki de ki khon ki ba khia kran ko twai kar khu ki badang pon ko twai ai ki ka jing ko jing khia ka kbi badi khon shabon kha kebir kat iklu kin khia kran ko twai kar khu ki badang pening ki hospital ai ki ka jing ko jing khia kar khu ki doctor ki nurse ki basuma kar khu ki dawai but kar khu ko twai ji soblai kar ri ka jong ni ka ski ko twai IT ki ying ka sem ju ki ti be chome IT ki jing jing baro ki ble ki chome nga ai ngo me ngo ka jingduai but men jubab do ka jingduai ki jongi aga kertengu Jesus Christ ngi duai amen amen to blen kar khu yi philam ka ktin ka soblai ni ka por nagam ta ka poram ka soblai amen